benda gelai phone yang aki orang ba nilai kumnung iko awan palat ngom lele la da phim dan lat dan wan nin sawan se sinong jong phi jin la ni ai be geli ku ba ai ki wagi parti ngong phi artili kani ga madan ro kompat niam me ke jingwan jong pai ba hendre nomor bengian scam ma ki nongrim ki bangi den ninam pende ku pai ba ninam ai bai kali ninam ai bai sha mudan tangkat ni hendre pai ba jong konsunsi udon bangi mai ga jing khule ya ka dorbar sinong bai jongi ko bala shimkhia ko simran lang yana ngala syadem hai sar MP jongi menta sipan balo pi pendek sinte gumne yang baby Aisha sir kini jadi ke jing jong pai ba nu sinong ya ka parti ke jongi ba yang akan tam ni haban priang ni kini ke jing jong pai ba nu sinong kini ke dara ko ba yang hang ni kini ke jing jong pai ba nu sinong masnu kumen masnu shngan ban masnu sarong bang ada khun juga ni ke sinong ba jongi ngai di kuble kiro rang ba kibren hamne kirang ba sinong na sinong ba pher ki ba sinran lang ki ba jude ro ki parlo jonga ngai kuble ye ki mangalam jong parti nadu isa Dr. Ki Singkan ibri MP bren buram jongi ni Dr. Baskem Merbo bade nung ai kten jong parti Dr. Airpeace ngiran hangne ki candidate na ka Ribhoy district jongi iba matho nakdo napo nongpo iba isne hins napo umroy iba bangrikus na umsning nang ta segi ikwe de ki perlok bat ki organizing secretary jong parti ki baidon lang ban ya simran lang ni nga hakan ni ka meeting ka banin kong jong nang ni national perlok bat ki pai baba e khamtam ni ki nong song sinong ngayon hane ya kemat jumpi kumu khun juga ni kesinong gathau kumu khun juga ni constituency ban yang ruhan ni kumu kertong MDC baga parti kala ibed panjib pan benshet hangai kan ni kejingkit kli kandai ke ke bangan slow sarong baga parti kala ai tiket yang ha ringa slow baga de kejingkit ke bakhia ngaden hang ni omdai bangai bastap tam midon sipun kisam lagi bastap nak konstitusi ki jungi ngaden hang ni omdai bangai baru spa ngamden ye na mataya la di ngaden hang ni omdai bangap don ha bor ngadai tam uru pai ba kuma pitep hendai ke ga ngadon kadi ga men se man sakri ban ngayen hang ni ban kerpap na phiki pai ba nung song sinong ki pai ba jong konstitusi be ke jongi mapin ai ke jing kershan mapin ai ke keti ke diam ke keti ke mon ke jongpin ki pai ba be jong ni konstitusi ke be ke jonga ngala juden kumunong tre mon snobha ngala pendep ye ke jing pule primary but opo primary na kani ke school mangni national jonga harin bangala pendep ya gajing pule ya graduation na po sa Athenis College Shillong nga lechis nem menteri sabar nadu usne marajar khatsau habangala ban phai beng se kani ke jalla be ke jongi ngadan hangni ban tre na ka buta ka imlang salang na ka buta pai ba jonga ni ka dong ba ka thain ke jongi bar pha pha persen na ka por ke jonga nga penlet ban syakri ya kan konstitusi be ki jongi nomor bangatip bagi don sibon ki jingduna ki pai ba ki dang don kam le jing syakri ki jonga nga tharai upai ba jong konstitusi woro ko we utip bat usaki ye jing persyang ki jonga kum ubreu baret ngamden ka sta ban ai upai ba ngamden ka pisa ban ai hendrai nga sumo yo blei bau blei la ai ngai ga jing stop kabangan la ban syakri yo pai ba hakir ko ba pher ka pen mentoy bat ban yarap yo pai ba ki pai ba le di Dr. Bas kemni la pun sngau ba shwa ban ai ya ke tiket ke jonga dan shibon ki ba mi
dan sibun ki ai ki jing persang ban wok jap nagi babun ki liang dan aki ni giski nga ong ni doktor sa nga haswa bangan le ki ai nga sa wok jap izare ong kabiang kana ma pinong bastat kum lugan yai nanget haka jing yalam nanti jo blei bana jrong nanget haka jing ka jing shania jo ki pai ba le ngala persang tu nong tribon sobha nga iba lengba ga jing penslur jo ki pai ba lengba ga jing i jo nga ya ga jing don jo ki nong yalam ki ba shisha ha ka ni parti ngala pen ya so ele de sa ka ni parti nomor bangai i dei tang ha ka ni parti baka don kata ko mangi om ha tin pareng kata ka right leadership ngayo i ga jing long sida jo ki nong yalam ki jomi ngayo iya ka jing commitment sim jo kino yalam jong ni ngayo iya ka quality jong kini ki leaders ki bani dan ka party bat kum baka jia kum baka long hadin bladep ka MP election upat bawang bangi klem babe bangi la Punjab yung MP pai bawe bo sa sisi ni ka jing shani a jong pi ha ka VPP ngai jo pinom babe Pilaban artatin yung ni kunjo ubong panjurum siya ka politics munu tip long kumno la larum siya ka politics hindi bo yung siya niya ajong pi hakino yalam ki ba fil dab jet ki ba fil ida ka jong ka khamat ke ek quality ka bagidon masukwa ban pun pa huni khindiat kumala ban snow de diktor bats kem ne khindiat so phangata ki ngahaban kran nomor bangayai sharum chaneng hakini isni ngayo snow dan ki bregu pen snow ya ke ni ka tai ki jing persang ban wok jap ngahaban kran kidam ki bregu ki persang ban le politics kat ya ka badon ban kran dan nga kumu bregu ngai bangadon ka jing duna hindre ke ega mangar pat kalong ki parlok baro wat kata ya ki kam sakri ki jonga pada kam sakri jonga kalau nda jingkar khuwi opai ba manam kuran sibon ki ai manusia tu khana ai pi khindiat sephang jing sawo kejat jonga ha por bang yai lenti ku nong tremon subha haus na marajar khan reu khan nyau ngarang dei tang khna ret ngarang sudep ka jing pule ngayo snow baka sarkar India ka donya ka ka project lang baga Ministry of Minority Affairs ban kershan ban le ka ni pilot project ban kershan ya ki khna school ki bom yo lat so ban school kita ki khna drop out ki bom yo hendra ya ka jela ka jungi gi pat dan kita ki organization kita ki agency ki bala ban ran ya ka ni project ka sarkar India ka ai ha ka ka foundation ko Assam ngalai nang ne sadu Assam ban kendo yo project manager jo ka ni ka project manager jo ka ni ka foundation ngong usar ngatip baka foundation yang pi kan run ya kan pilot project hapo Meghalaya ngakwa pin set up ya ka wai gesenta hapo Mahoti uni project manager bo ka challenge nga wong lada mudan kan bandra ya kan gesenta hapo Mahoti penyo nga life homut ki kena hapo laisni bat ki kot ki sla ki na dong sedong ngawan phaibeng na Assam ngalik Mahoti ngasumo yo blay balang baga jing yarap jong kitu kilong kumi ke badon hakate ke sinong Mahoti ngila ban mobilize sis pa ka sangut ki khna na po ka dong ka than jong Mahoti ka bakan thup ya ka jata ka umsalai jair do hati siliang umdo itu ki sinong marjam jong Mahoti sis pa ka sangut mobilize hapolize ni matang supen tip yo ne do khar wong no we will start the project immediately. Hendai ke ai ke bajia swaban sedang ni ke project kidon ki breu na kani ke jaka jongi hi na kani ke jela jongi hi ki thai namar ba ka srok Mahoti kalong ba sneu ba to por kyong belai ban hapan ya lek mare Mahoti sipang kyong gumno kyong yo ne project manager wong sir lada fi set up apa Mahoti ke ni ke center
ke mau hati ke dia ketem jengil leno wadana kwa baga senta ke dan mau hati ngahap ban defense kumbang defense ya lade ngong itu project manager so I'll take the responsibility ngan shame ke jengit kle ngade utrai sunang ngatip khambha ya ka jinglong jingmam juga saka ka jing ong don leno ha area mau hati Tahu ni kharo la manjur ni la kan sedang ke tu projek parko projek ka yai ka sarkar ka ai ka support ki kena ki bala top school siteng ki la yola ben pule biang par ki yo ubat ka pisah ka por ka baki late school no baro late school hapsiu bisa par ha kata projek yo bar ka bisa si hajar khasan spa si bunai ko bala school kade ke jingarap kade ke jingkar ko yo pai ba balai ngai tho ya gane baru mengasukwa menong epi bahaga jingjai unti kam dei ga ek busuk hare ngadan kan epi ki pai ba be ba phimpo ya ga jingshania bin pai ya ga men sim sakri ga bangidon philipin ai lat lem bangin sakri kham ha ya ga ni ga dong ga thai